Ka kynhun jong ki 10 tylli ki seng bhalang na Ri Lum Jaintia mynta ka sngi ki la leit ban aiti noh da ka jingthoh sha u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong ban dawa ba dei ban pynkynriah noh ïa ka office treikam jong ka trep PWD Roads na North Jowai Division sha ka shnong Shangpung. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u President jong ka KSU Iooksi Unit, u samla Nangyai Sutnga, u la ïathuh ba wat la ka sorkar ka la dep tei ïa kane ka office naduh ki lai snem mynshuwa, hynrei haduh mynta ka sorkar kam pat lah satia ban pyntreikam ïa kane ka office wat hadien ba la dep ban pynmih da ka jingpynbna ha ka 20 tarik u bnai Nohprah 2028 ban pynkynriah noh ïa kane ka office sha shnong Shangpung bad ban pynkylla ruh ïa ka kyrteng jong ka office kum ka Shangpung PWD Division. Ka jingdawa ba shong hok jong ngi na bynta ban wanrah ïa ka office jong ka PWD Roads North Division kaba don mynta ha Jowai, na bynta ban shift ïa kane ka office sha shnong Shangpung, namar te ka shnong la dep shna ïa ka office PWD na bynta ban buh ïa kane ka office. Sa kawei ruh ka daw ba ngi dawa ka dei namar ba kata ka PWD office jong PWD North Division ka peit thik ïa ki artylli ki constituency kiba hapoh Laskeiñ Block, kata jong ka Lai Raliang constituency bad jong ka Mowkaiaw, Fourth Mowkaiaw constituency. Te kaei ba ngi kwah ban wanrah ïa kata ka office namar ba haba kata ka office ka peit thik ïa ki lyngkha trei kiba don artylli te sha thaiñ Laskeiñ Block. Te na kata ka daw ngi kwah ruh ba kane ka office ruh ka dei ban don hapoh sha thaiñ Laskeiñ Block Hill, kata long ha shnong Shangpung, khnang ban pynsuk ïa ki paidbah na bynta ban kam kumjuh ruh ban kham pynsting ïa ka jingtreikam jong ka office. Te halor kata ka nongrim ngi dawa bad ngi kyntu jur ruh ïa ka sorkar ba ka dei ban wanrah kloi khnang ba ka jingtreikam kan long kaba ïaid beit. U Prestone Tynsong ruh u la ong ba u hoi, ma u ruh u la sngew mynjur bad u sngew hap ruh namar kumba u la ong ba kam don jingktah sha ïa kata ka office kaba don ha Jowai. Na lada wanrah ïa kata ka office ka sha Shangpung. Te ma u ruh u sngew hap, hynrei u dang ong pat ba dang hap ïa pynbeit katto katne khyndiat na khnang ba shuwa ban wanrah ïa kata ka office sha Shangpung. Ka order kaba la pynmih naduh na 2012, 18 December. Te ban shift ne ban kynriah noh ïa ka PWD Road North Division Jowai, na Jowai Town shatei sha Shangpung. Ngi kum ka seng ngi dap da ka jingsngewkhia ha ka jingïadei bad kane ka bynta namar ngi i ka long beit kane ka North Division kaba don hangtei ha Jowai ka peit thik tang ïa kine ki artylli ki constituency, kata ka long ka 3 Raliang constituency bad ka 4 Mowkaiaw constituency. Te halor kane ngi ïakynduh ïa u Dy CM Bah Tynsong, la ïakren bad u, te u la kular ruh ban pyntrei noh ïa kane ka kam mardor khnang ba kan long ka pynsuk ïa ki nongshong shnong lane ki paid nongkyndong shathie kiba ïadei bad kane ka division kaba don ha Jowai.